Nga ainguh ïa U Blei ba sa shisien pat nga lah ban wan sha phi ryngkat bad ka ktien ka jong U Blei. Nga da ai khublei ïa phi iwei pa iwei, ki paralok kiba la ju sngap bad shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ju pynmih na kane ka channel jong ngi. Bad kyrpang ïa phi ruh kiba dang dei ka sien kaba nyngkong, ngi dang kyntu ïa phi ïa kaba phin ïai sngap bad ïai shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit skhem ba ki khubor kiba ngi ju pynmih na ka por sha ka por na kane ka channel kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Bad lada phi mad jingkyrkhu, ïa share sha kiwei pat, sam ïa kane ka khubor sha kiwei pat, khnang ba ki ruh kin ïoh ïa kajuh ka jingkyrkhu. Ha kane ka por ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ka long shaphang u nongsynshar ban wanrah ïa ka jingkmen ha ka pyrthei. Hooid, ngi im ha ki sngi bad ki por kiba ki nongsynshar ha ka pyrthei ki knieh ïa ka bor synshar. Kum ki nongshong shnong ha la ka jong ka jong ka jylla, ha la ka jong ka jong ka ri, ngi angnud dik dik ban ïohi ba kin mih ki nongsynshar ki ban long jingkyrkhu shisha ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka jylla bad ïa ka ri hi baroh kawei. Bun bah na ki briew ngim sngewtynnat ïa ka jingsynshar bymhok, ngim sngewtynnat ïa ka jingbamsap, ngim sngewtynnat ban ïohi ba kan mih ka huri hura, ka jingïakajia ha ka jaka kaba ngi shong ngi sah, lane ban mih kano kano ka jingïaklumar ha ka imlang sahlang kaba ngi shong. Ngi kwah eh bad ngi thrang eh ban ïohi ba kan don ka jingshongsuk shongshngaiñ lyngba ka jingsynshar, ha la ka long ha ka government jong ka jylla, la ka long ha ka sorkar pdeng, bad ngi da kwah eh ban ïohi ïa kata ka jingsynshar kaban wanrah ïa ka jingkmen ha ka pyrthei kaba ngi im, lane ha ki jaka kiba ngi shong ngi sah. Te kumta, haba nga pule ka ktien ka jong U Blei, nga shem ba don u nongsynshar uban wanrah ïa ka jingkmen ha ka khyndew, uban wanrah ka jingkmen ha ka pyrthei hi baroh kawei. Ka Salm kaba 97, ka dkhot kaba nyngkong, ka ïathuh ïa ngi ïa kata. Ka Baibl ka ong, U Trai u synshar, to kan shad kmen ka khyndew, ki dewlynnong kiba bun to kin ïakmen. Phi, hangne u nongrwai Salm, mar ïa sdang ïa kane ka Salm kaba 97, um shym la sdang da kata ka jingeh ba ka pyrthei ka ïakynduh. Um sdang ban pyni ïa ka jingeh kaba kiba bun ki ïakynduh ha ka khyndew, hynrei u sdang da kaba u kyntiew ïa ka kyrteng ka jong U Blei. U sdang da kaba u pyni ïa kata ka jinglong bakhraw bor ka jong U Blei, da kaba u ong, U Trai u synshar. Na kata ka daw, kaei kaba don ha ka dohnud jong nga ka long ba haba U Trai Jehobah, haba U Blei uba khraw bor u synshar ha ka pyrthei bad ha ka jingim jong ngi, khlem artatien ka khyndew kan leh kmen, ka pyrthei baroh kawei kan leh kmen. Hynrei kaba sngewsih ka long ha ki sngi kiba ngi im, ha kane ka pyrthei kaba ngi im, U Trai um shym la ïoh ban synshar ïa ki longïing. U Trai um shym la ïoh shuh ban synshar ïa ki samla, ïa ki longkmie, ïa ki longkpa. U Trai um shym la ïoh ban synshar wat ha kita ki briew kiba don ha ka bor ban peit ban jngoh ïa ka jingshongsuk shongshngaiñ ha ka ri bad ka jylla. Dei haba U Trai um ïoh synshar, shibun kiei kiei ki bym sngewtynnat ki jia. Te kaei kaba ngi don ban pynkynmaw ha kane ka khyllipmat ka long ba ngin pynbna ba U Trai un synshar ha ka jylla jong ngi, ha ka ri ka jong ngi, ha ki longïing longsem, wat ha ka jingim ka jong ngi. Hangne ngi ïohi, haba ong U Trai un synshar, ka pyni ïa ka jinglong syiem ka jong U Blei, ka jinglong halor duh ka jong U Blei, ba ym don mano mano ba lah ban long halor jong u. U hi u long halor jong kiei kiei baroh. Haduh kane ka khyllipmat kaba mynta kaba nga kren, U Trai uba U Blei jong ngi u dang don ïa ka bor ban synshar, u long halor jong kiei kiei baroh. Na kata ka daw to ngin ïohi ïa kata ka jinglong bakhraw ka jong U Blei. Dei haba ngi ïohi ïa kane ka jinglong bakhraw ka jong U Blei, hangta ngin shah bad hangta ngin ai jaka ba U Trai un shongkhet. La ka long ha ka jingim jong ngi, ha ka longïing longsem, ha ka ri, ha ka jylla, ba U Blei un ïoh ban shongkhet ha ka jingim ka jong ngi. Dei haba U Trai u synshar, u nongrwai Salm u ong ba ka khyndew kan kmen, wat kata ka dewlynnong kiba bun kin ïa kmen. Dei haba U Blei u synshar, keiñ ko ki paralok ba ïeit, hangta ngin ïohi kan don ka jingkylla ha ka ri, ha ka jylla, ha ka imlang sahlang kaba ngi im. Na kata ka daw ngi donkam ruh ban duwai, ban ong, A Blei, to synshar ma me. A Blei, ngi ai jaka ïa me ba men synshar ha ka jingim ka jong ngi bad ha ka ri ka jong ngi. Nangta namar haba U Blei u synshar, ngi sngewthuh ba un wanrah ïa ka jingsuk, un wanrah ïa ka jingkmen. Haba u wanrah ïa ka jingsuk, wanrah ïa ka jingkmen, hangta keiñ kan pynlong ba ka dewlynnong kan kmen, wat ka khyndew, ka pyrthei baroh kan kmen. Namar haba U Blei u synshar. Ngi ïohi shuh shuh hangne haba ngi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kaba ïathuh ïa ngi ba ka jingsynshar jong u ka long kaba khraw ban ïa kino kino ki bor synshar ha kane ka pyrthei. Hooid, ha kane ka pyrthei kaba ngi im, ki syiem ki wan bad ki syiem ki leit. Ka sorkar ka ïeng bad ka don ruh ka sorkar kaba synshar katto katne snem ka kyllon noh. Ki don ki bor synshar kiba ngi i kumba kin sa synshar sah, hynrei ka don pat ka por kaba ka bor jong ki ka tlor noh bad ka kyllon noh. Hynrei to ngin ïohi ïa U Blei uba ngi shakri, U Trai uba khraw, uba long U Syiem jong ki syiem, U Trai jong ki trai, uba ym don ka jingduna ha u bad ym don kata ka jingshah jop ha u, hynrei ka jingsynshar jong u ka long da ka bor bad da ka jingjop. Salm 103, ka dkhot kaba 19 ka ïathuh ïa ngi, ka ong kumne, ngan pule. U Trai u la pynskhem ïa la ka khet ha ki bneng, bad ka jingsynshar jong u ka synshar halor baroh. U Trai u pynskhem ïa la ka khet ha ki bneng. Ka mut ka khet jong u ka skhem, kam don kano kano ka jingkyllon, kam don kano kano ka jinghiar ha ka. Bad kaei kaba ngi ïohi, ka jingsynshar jong u, u synshar halor baroh. U synshar wat naduh ïa kita ki jingthaw kiba ngi lah ban ïohi, kiba ngim lah ban ïohi, ki jingthaw ha bneng, ha khyndew, ha sahit bneng, U Blei u synshar halor baroh. Te na kata ka daw, ko ki paralok ba ïeit, kaei kaba ngi donkam ban ïohi, kata ka long ngin ïohi ïa une u nongsynshar uba wanrah ïa ka jingkmen ha ka pyrthei. Haba une u nongsynshar uba wanrah ïa ka jingkmen ha ka pyrthei, uba long U Trai bad U Blei jong ngi, u nongsynshar ba ha khlieh eh, haba u synshar ma u, ka pyrthei baroh kan leh kmen. Un wanrah ïa ka jingsuk, un wanrah ïa ka jingkmen. Bad ngi ïohi ba kaba donkam eh ïa ngi ka long ba ngin shaniah ha u, ba ngin ngeit ha u, ba ngin ithuh ïa kata ka bor synshar ka jong U Trai bad U Blei jong ngi. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba lyngkot kaba nga don ban wanrah. To U Blei un kyrkhu, ngan duwai ha kane ka khyllipmat. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ban ainguh ïa me ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, ïa kaba me la ai ïa kane ka lad bad ïa ka kabu, Trai, ban kren bad ban pynkynmaw ïa ka ktien ka jong me shaphang kata ka jinglong Blei ka jong me, kaba me long U Blei uba synshar halor baroh. Bad haba me synshar, ka khyndew ka kmen, ka dewlynnong ki ïa kmen. Ba Blei jong nga, ai ba iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngin ïohi ïa kata ka bor synshar ka jong me, ba me hi men long U Blei uba ka khet jong me ka skhem bad ka neh skhem, Trai. Ym don ka jingduna ha me, ym don kano kano ka jingtlot ha me. Me long halor jong kiei kiei baroh, me long Blei uba khraw bor. Men synshar ïa ka ri, ka jylla, ka longïing longsem, ïa ki dohnud jong kiba bun. Ha ka kyrteng ka jong Jisu nga duwai. Amen.